kane ka rai na ka daw ba um don hapdeng ka met ka phad kaba koit kaba khiah. U Bah Rynjah u la ai ïa ka shithi ïehnohkam ka jong u sha u Chairman ka Council u Bah Suangpala Kharjana ha ryngkat ka jingdon lang ki dkhot ka Executive ka KHADC. U MDC ka VPP u Bah Powell Sohkhlet u la ong ba ka seng ka la mad jingeh na ka jingïehnohkam ka jong u Bah Rynjah, hynrei ka hap pat ban burom ïa ka rai ka jong u na ka daw ba um don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Ha kawei pat ka liang ki dkhot ka VPP kiba don ha ka KHADC ki la ong ba ki shaniah ha ki nongïalam jong ka seng ban shim ïa ki sienjam kiba donkam, khamtam ha kaban jied thymmai ïa u CEM. Ha kaba ki la pynlong ïa ka jingïalam ïa ka committee ruh, kiba bun ki MDC ki la pynpaw mo ba ïa ka, ka jingsngewkhia lehse ka jingpynbiang ka jingïaid ki jong ki. Nang ka sngewthuh u dei u nongïalam uba stad, u nongïalam uba shemphang, u nongïalam uba smat, uba poi sha ka office ha ka por kaba biang. Mo, uba pdiang sngewbha ka dei kiba wan. Hynrei haba i la batai bha shaphang kata ka koit ka khiah ka jong i, ngi la pdiang da ka jonghun mynsiem ryngkat ruh bad ki kyntien kyrkhu kyrdoh, ki jingduwai, ki jingkitbok ïa i ba in ïoh da ka met kaba koit kaba khiah.